Khublei phi baroh sa shisien pat sha kane ka jinghikai. Ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, u Nongpynim jong ngi, nga ai khublei phi baroh. Ka mat bad ka jingpuson ba nga kwah ban ïalam ïa phi ha kane ka por mynta ka dei na ka shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 17. Ki kyntien ba ong kumne: Namar ka jingjynjar ba sting jong ngi kaba tang shibit ka nang pynlong na ka bynta jong ngi ka jingkhia ka burom kaba palat eh bad ka bymjukut. Sa shisien, namar ka jingjynjar ba sting jong ngi kaba tang shibit ka nang pynlong na ka bynta jong ngi ka jingkhia ka burom kaba palat eh bad kaba bymjukut. Hangne u Paul u rah ïa ar tylli kiei kiei kiba u pynïapher bad u thew. Sa shiliang ka tarajur u buh ïa ka jingjynjar, sa shiliang ka tarajur pat u buh ïa ka burom. Bad haba u thew ïa kine ki ar tylli u ïohi kano kaba kham khia, kano kaba kham sting, kano kaba kham kor, kano kaba bym don dor. Bad haba u ïohi kita ki ar tylli u ïohi ba ka jingjynjar kaba u mad, kaba u shah ha ka pyrthei na ka bynta u Jisu Khrist, la ka long ha ka jingim shimet, la ka long ha ka balang, la ka long ha ka lynti ïaid, u ong ba ki long kiba sting haduh katta katta. Bad haba u pyrkhat pat ïa ka burom kaba u ïoh na ka daw jong ka jingtrei shitom, ka jingminot kaba u la aiti noh ïa lade na ka bynta ka jong u Jisu Khrist, ka long kaba khia haduh katta katta. Bad haba u peit ïa kane ka jingjynjar, u ïohi ba ka long kaba sting haduh ka por, ka long kaba tang shibit, ka mut kaba long temporary. Kam neh sah. Hynrei u pyrkhat pat haba u ïohi pat ïa kane ka burom kaba u ïoh na ka jingshakri bad na ka jingngeit ba u don ha u Jisu Khrist, ka long kaba neh bymjukut. Bad ha kata ka nongrim kein, u Paul haba u ïohi ba ka burom ka kham khraw, ka kham khia bad ka long kaba neh bymjukut, ka daw u ong, ka dang bha ba u shah ïa kane ka jingjynjar kaba tang shibit. Ka jingjynjar ka long kaba sting ha khmat jong u, khnang ba un ïoh ïa kata ka burom ba kaba khraw, kaba la pynkhreh na ka bynta ka jong u ha kaba bymjukut. Ha ka jingim ka jong ngi ruh kum ki bangeit, ngi donkam ban pyrkhat, ban puson ïa la ka jong ka jingim kum ba u Paul u pyrkhat. Ngi ruh ngi kynduh jingeh, ngi ruh ngi mad jingjynjar. Ha juh ka por ruh ngi mad ruh ïa ka burom. Hynrei pat ba bun hi na pdeng jong ngi, ngi kham jied ban pynleit jingmut ïa ka jingjynjar. Bad haba ngi pyrkhat ïa ka jingjynjar, ngi tieng, ngi smiej, bad ngim nud shuh pat ba ngin ïaid shaphrang. Namar ngi la pynleit jingmut palat ïa ka jingpynkhia bad ngi la matlah noh ban ïohi pat ïa ka burom kaba ap na bynta ka jong ngi. Ha kine ki sngi mynta ki don ki khun samla jong ka balang kiba don ki exam ki jong ki. Haba ki pyrkhat ïa ka exam, ka don ka jingshawtieng, ka don ka jingsyier. Haba ki pyrkhat ïa ka jingeh ban pule ki kot, ïa ka jingeh ba ki mad namar ba kim sngewthuh, namar ba kim kynmaw, bun na pdeng jong ki ruh ki kren dien noh, ki duh jingkyrmen noh. Hynrei em, na kane ka jinghikai jong u Paul pat ba ngi pyrkhat, u Paul u ong em, ngim dei ban pyrkhat, ngim dei pynleit jingmut ïa ka jingeh, hynrei pynleit jingmut ïa ka burom ba ngin sa ïoh. Kaba phi phin sa ïoh ynda phi la jop, phi la pass ka exams, pynleit jingmut ïa kata ka. Kata ka burom ka dei kaba neh bymjukut. Kane ka jingjynjar phi mynta, phi mad, phi pule kot, ka long tang shipor. Kumjuh ruh ki don bun ki mynsiem kiba kordor kiba mad da ka jingeh, khamtam lei ha ka jingshah teh shah khum, ha ka jingdih kiad, ka jingkyrni dih drugs, ka jingkyrni ki kam awria, ka jingkyrni ki jingleh jingmlien basniew kiba har har rukom ruh. Ban ïeh ïa kita ka long kaba jynjar haduh katta katta. Ban ïeh ïa kita ka long kaba jwat haduh katta katta. Ngi kynmaw bad kane ka jinghikai jong u Paul ong ba kita ki jingjynjar baroh ki neh tang shipor. Kin ym neh sah. Phin sa jop ïa kita ki jingjynjar. Phin sa lait ïa kita ki jingjynjar lada phi pynleit jingmut ïa kata ka burom. Ïa kata ka burom ba phi sa ïoh na ka daw phi la jop noh ïa kita ki jingeh. Phi la jop noh ïa kita ki jingpynshoi. Phi la jop noh ïa kita ki jingtynjuh phi mad ha ka jingim ka jong phi. Kan don da ka burom. Ka burom kan wan. Phin sa ïoh na ki bahaïing basem. Phin sa ïoh na ki para marjan marpa. Phin sa ïoh na ki para bangeit. Phin sa ïoh ruh khamtam na U Blei. Nga kwah phi ba phin puson ba ynda la poi ta ka por ba phin sa ïoh ïa ta ka jingjop, pynleit jingmut, pyrkhat, mutdur ïa ki bahaïing basem kiba ïeng sawdong jong phi, kiba thap kti ïa phi, kiba ïaroh ïa phi, kiba thap met ïa phi, ban ong, ish, hooid, oh, me te me triem, phi te phi triem, hooid, phi la leh bha. Bad khamtam lei ha bneng, ki angel kin ïaroh, ki angel kin pynbna, ki angel kin thap kti, kita ki bakhuid baroh kiba ïeng sawdong ka khet U Blei ruh kin thap kti. Bad khamtam lei u Jisu un wan un ong, hooid, ish, une u long uta u shakri babha, ba trei shitom bad ba minot ïa ka kam ka jong nga. Bad u sa pyndeng ïa phi da kata ka pansngiat ka burom kaba neh bym bymjukut. Ha kane ka pyrthei ruh lada ngi ngi minot ban ïaid ha ka lynti jong ka jinglong hok bad jinglong khuid, ngin ïoh ïa ka burom. Ha kajuh ka por ruh U Blei u kular ba lada ngim ïoh ha kane ka phla khyndew, hynrei kaba thikna ka long ba ngin sa ïoh ha kata ka jingim kaba bym bymjukut. Te leh aïu lada ngi mad jingjynjar mynta shipor? Leh aïu lada ngi mad jingjynjar kaba long kaba sting lada ngi ñiewjor bad kata ka burom bah pat kaba ngin sa ïoh hadien? Ym lei lei. Ngim dei ban khuslai. Hynrei ngi dei ban long kumba ong Paul. Ngan beh beit ïa ka thong, ngan ïaid beit shakhmat. Mat ngan shah ïa kane ka jingeh jingjynjar. Namar nga tip thikna ba ka burom bah kaba khraw ka ap na bynta jong nga. Te kumjuh ruh ka ap na bynta jong nga jong phi. Lada ngi ngi don ka jingmut kaba skhem ba ngin ïaid shaphrang beit, ba ngin shah beit, ba ngin thom beit ïa kane ka jingeh ka jingjynjar, ba ngan kohnguh, ba ngan pyndep beit ïa kata ka mon ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ba lada phi don kum kata ka mon, kum kata ka mynsiem kaba shynrang, U Trai u don hajan ban ai bor, ban ai mynsiem ïa phi. Bad ka jingjop ka long kaba thikna na ka bynta jong phi. Ka burom ka jong U Blei ka ap na ka bynta ka jong phi. To ngin ïa kthom, ngin ïa beh ïa kata ha ka kyrteng ka jong U Jisu.